nganong sisian nga ai kerteng ye kani ka jingkran jonga LAI JAIT ki Khristan don LAI JAIT ki Khristan kat kum ka Bible ladangi pule ya ka Bible ngi wat bania ai gaktin jong ble don LAI JAIT ki Khristan da fishulet kum to shuat kum to finlap hi arjat kidai ki ba pau ba khmat bat ki ba suk ban yu iban lap no ayru shijat finlap da filale kham jilleo khndiat e gaktin jong ble pinsalap bagi don sa shijat ki dan LAI JAIT tinda fimi na ni ga chisang pyntikna ba fidan ha ka shijat fidan ha go group ka balong ready namar ga jingwan jong utrai amen dan LAI group ki Khristan nakini ki LAI group dan tanggawi ka group ka banle e ga si jong jingwan jong utrai ti pyntikna ele va finmi na ni ga hall banda fimi nang ni fidan ha ga group ka balong ready namar ga jingwan jong utrai amen amen ang ka ba fini ga por ngano sisen nai bu ele de ga bakum no kum nuru pyntikna ele de kata re ga don kam abe ga jikmi lenti jong figure de ba nang trying and pyntikna ele de ngan pyntikna ele de mangadon ha ga group ka bangan le ga jingwan ga jong tingan ong sisian nakini ki lightly ki group ki bangine keran lightly ki kinhon lightly ki LAI JAIT ki Khristan dan tanggawi ke group dan tanggawi ke kinhon nakini ki LAI ka ban le ga si jang jingwan jong trai tetong ini le sa khmat ga ktian jong play don LAI JAIT ki Khristan kabaningkong ki Khristan ki bakan jado ki Khristan ki bakan jado kini ki Khristan ki bakan jado ro ki don arjat nganong sisen ki Khristan ki bakan jado ro ki don arjat kabaningkong na pring ki Khristan ki bakan jado lani kabaningkong na pring ka jinglong Khristan ka bakan jado ki dai ki breo ki bala mat shisha ya utrai kibala kala gabamot la khapa deki kila don ge jing de blei kila ya shamba do blei shisha ga jing im changki tangba ki poi padde shaka jing im ga bakin do pe wala su thu bakala wala yong ngala priang utrai ngala kala mo la khapa de nga ndrei fia ban khmi bha ba u Khristan do bakin man simru ula ban poi shaka jinglong bakin do tangba fila pedang utrai kat shisin pedang man hakato kat ne bor kat ne snam man shaka mat bangila lek be shaka jing pen em ga jong blei lem dang em ga jing em ga bakat kum ka tien ga jong utrai ngai shi sno phlab ha ba nga puli to ga jing tho jong apostle Paul shi nong koren ka shiti ka baneng kong jong Paul shi koren ka lang ga ba LAI ga khat ka baneng kong ka ba ar ba ga ba LAI ka tien jong blei kong kum ne Skap ha kum taru mga ko parbanget ngam shimla ban kran phi kum haki bakin jaman se henry kum haki bakin jado tangang ni filala pa ar kan ho to ngala jubsa jubja ifi daga dot am daga jingbam namar phimla sha egata wat hadu man taru phim palla namar fidang long ki bakin jado habadon hapdeng jong phi ka jing pihun ka jingenia phimlong ti ki bakin jado bat fiat kat bakum ka rukam breu pek bhang anoi fini ka por o apostle Paul haba u thoi ga ni ka jing tho jung ni ka shiti shaki bangat ya ne koren u khlam lai brat ya ka ni ka shiti hapo yo koren amen yo piong walking on koren ki le kum ta ki bishini ki pi hon ki tat ki shrot nganong si jisen wa le song thu bakla yo fi mot ba apostle Paul u le brat ya ka ni ka shiti ha yo koren yeah kanega shiti ka ba u new breo jong ble u tho u ai ya ki bangai ki banana koren udang lapi ki bangai ki banana koren ki bala kala ka bumot ki bala ai tu ga jang jing ki sha u Jesus la khapa de ki henry ki dang don ni ki jinglong ba do wang ngamla ban kran fi ko ki ba kin jaman sem ni ki Khristan ki ba kin jaman sem ringa kran fi ko ki ba kin do
Namar kata kedau ngasong ki Khristan ki bekerja dora ki don ar. Shikadon na prenjong ki kidai ki balad madhi. Ye ka jipenim jong blai tama ki poi shika bekerja dopat. Kumbalong kini ki bahang ne hakoren. Nang taka ju filap shiki kala tiag nang balai kad khatru ka balai. Haki kala tiag nang balai kad khat ka balai ka angkum ne. Kijo kirukom to jong apostle Paul ki ba ulap ye ki breu ki beshakr ble ki tiki por ki jongu wangkom no skapa hatu filong ki ba be kata haba filas dang ngai hau mensiam la pendap mentai fie kado une ubreu wang hatu fie be hadu kata ong une ubreu haba fis dang hau mensiam filas dang naga badai pin kod menta hagaba mde hagaba kejado namar kata kedau ngano sisen ka shibenta nakini ki Khristan kiba kejado ki dai kiba ladep kelaga bamut shisha ke shisha kim dai setia kiba malu mala kiladep kelaga bamut tamaki poi biang shiga jinglong ka kejado ladang ye kran dan shibun ki egi ba pelong yo brio bala kelab dan poi shata Henriban penkot bai taha kawai ke sentence tangah wai ke shiken tian shisen shilan ka jingbom ai tilot ka jingbom ai tilot kan penlong ye ka jinglong Khristan ka baken zaman semru shika jinglong ka baken jado kabar ka kenhon hapdeng ka jinglong Khristan ka baken jado dai gitu kibreu ki ba kamela de bakilong Khristan ki don arang niru wai gidai gitu ki ba syuhiar pateng ki wana ke yeng ka ba long Khristan la bon pateng la shialong Khristan pateng ki ba namar kim don ke chihikai ka ba biang ka tian chong play kis ngau kum ba ka jinglong Khristan kalong no kum ba yo ikinom pateng jong ki kimeki ka ba ki ba arpat ki kenhon kaba arpa dah peleng kini kidai kitu kibriu kiba shirung balang shirung niam shu shiki kitian kiba kham shiki kaba ngi kitian kiba fera ngom ba shi penangkam ba kellan niam ha ta ruka shirung niam shilom niam shiklan niam shirung balang shi penyesa balang kita kitian kimya rabir ame ke jing ka tamsi kita kidai kita kene jinglong Khristan ke syulong karena senta de jinglong Khristan ke syulong ni haki wai ki kentien ke mod ke jinglong Khristan ke syulong ni kadai ke jinglong Khristan ka bamdon je dai badu blai kabalada utu priu la negatu ko priu ulawan ka jinglong ka bakin zaman sim ula dan je dai teng badu blai henrai kala belat no lalai kala adkut no tu ka jinge dai namar ka jingem ka bam ai tu lo jingu baka perthege yo tu priu la ne tu ko priu si sempa ban ke cha ko ni gane u Khristan u shulong niam lada ule menle ru belai ka no ka nuru phin lap hi baki kam ki pau be ya ka jingkan reang jangki ka bakado dei ki ne ki jat Khristan ro ki ba shet pen podor ya ka jinglong Khristan ka ba shisha skabha dei ka ne ka jat jinglong Khristan ka ba kin do ka ba penhiar dor ya ka jinglong Khristan ngano sisin ka ba penhiar dor ya ka jinglong Khristan hakajin sha ka ba pen ran ya utrai Jesus pi kani ga Jesus Hrela dang akran shaka emlang da salang da fi em saudong jongpi. Ki breu ki ong long Khristan. Dena mar ba ki iya nor yo no bale jesang hakatu ge yemane kum ta ter. Uno bala le jesang hayemane ki ong Khristan la de Khristan. Kim da kran ya ta ga jing em ka ba kumno ka bam kumno. Ya ka jing long Khristan ka perthai ka shimbe bala le jesang ta de Khristan. Henry kat kum ka Bible kata kampat ni ke jinglong Khristan lim dangi em ke jing kat kum ka ktian jong blai de de ma ta da ngana sisin ka jinglong Khristan ka bakin do ka de ka jinglong Khristan ka pen ranyo blai ka bat ka pen hiar dor ya ka jinglong Khristan hatu gori si ja jingi kam ta ma ka
jing ada fi shakri utrai im ke jing Khristan ka basisha nai pen le ranyu utrai pet yap negeri ka ganhuan ka peningkong pet yap negeri ka thup ka peningkong ka jinglong Khristan ka bagi jada amen amen blain kur khuifi